jing Kenya ke jingwan jong san puar na kasispa angut ki nong tep vote ha ke election yeng dorbar thau an ka Karnataka kata hadu kapor lai beje janmin. Ka jing tep vote babun tam layo i ha Melokote Assembly Constituency kabadon ha Mandya District ha kaba ke jingwan ki nong tep vote ka long riu punyo point lai punyo na kasispa katba ka jing tep vote baduna tam ka long lai puar na kasispa ha CV Raman Nagar Constituency ha Bengaluru. Ka jing don jong ki kertong baro ki long hajar rius pa khat sangut ki be khun ha ki arspa arpu south li ki constituency. Ya ka jing tep vote lapan long ha ki sanpu pra hajar sanspa saupu santli ki polling station. Ha ke jilla Meghalaya pat ka jing tep vote na ke benta ka Sokyong Assembly Constituency kelas dang ha kapor nyau beje minstep ha baro ki jaka tep vote. Ka jingwan jong ki nong tep vote ka long prapu nyau na ka chispa hadu kapor lai beje janmit. Kidan riungut ki kertong ki bakan top yo uba Sinshar Lingdo thaba na ka seng UDP, uba Samlin Malingyang na ka seng NPP, uba S Osborne Kharjana jong ka Congress, uba Sandor Dondor Lirintathiang na ka seng HSPDP, uba Serap E Karbuki na ka seng BJP, but uba Stoding Star thaba na ka seng TMC. Haba keren bat ki katu kat ningut ki samla ki bewan tep vote ha ka sien ka beningkong kilapen sngo ya ka jingkemen namar ka jingye dan bentalang ha ka Sinshar pat ba ka bahe tam. A vote for change for our constituency 23 Sokyong.